Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro yang sebai pi syaki Khubor hakimat kimat. Nikong ni syab enya pasha syaki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Kelami ka jinga pin ibor yakinong de madan naduk kapor mistep kala sing blai katba ki nong tre jong ka Shillong Municipal Board bala senran lang de ki bor pulet kidang persyang menweng yakinong de madan hakandai lan. Kajing kedang jong ka Shillong Municipal Board ikinong de madan kalong hadin ba kajing aipor kala kut no dang shen. But hadin baladap menshna yakidukan mensyong di jingdi ikinong de madan ha ka Meghalaya Urban Development Authority but ka ha parking lot ka badon marpasha ya ka State Bank of India markup but ka wards league Shillong. Ki MLA ki balong ki record jong ka committee on petition jong ka Meghalaya Legislative Assembly ringkat ka jinga trailang but ka office of Deputy Commissioner ka Pyrthei District ha ka live hotri Jylliew aja pesan kila pelong ya ka jinga kenduk lang ha Science Hall Nongpo ringkat ka jinga shimentalang jong ki Block Development Officer jong ki South ki block ki self help group but ki village organization ka Office District Sports Officer jong ka West Khasi District ha ka arpu pratri Jylliew aja pesan kala pelipat ba ya ka Grassroots Center ka Pyrthei hapo ka jingpet jong ka Mission Football Initiative ha ka shnong Senduli West Khasi District kanang manyo unpinmi ikirang yale ka kibatbit na ka Jylla. Arngut ki samla kala mensaw hadin baka kali Maruti Ignis ka badon yo number ML not Sun W nyaw not R not kala khongpong na ka jingale stan hapdeng kinong nya thuk arshaka but kinong nya kali saushaka haka up khandai tri Jylliew araja pesan ha surok ba umsning bypass Pyrthei District. Ki pulit ka Special Investigation Team ka Meghalaya balayalam do Sub Inspector ba Anthony Khongsin but karan pachua haringkat ka kunhuan jongki na Alkapuri Police Station kilalam ya ka ksiar jong ka sonam but Raja Raghuvanshi na ka yengwai ba ka sonam ka ratingan ha indoor lalap ru ik laptop pen drive but ikiwei par kitiar badon kam kini pa kilong Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka jing up kmi lenti ya ka Bairabi Sairang railway line ha ka Jylla Mizoram kala pura but ya kini kalentiral ka bajrong Sanphuwei point laipu pra kilometer shen an saple pat ba do menturang ba do kari Narendra Modi ka lentiral Bairabi Sairang kan penyaso ru ya ka Aizol ka balong ka nong ba jong ka Jylla Mizoram but shakilentiral ki ba penyaso ba ki wei ki benta ka India kalami ka jinga kawang kti but ka jinga kan tho markaliang ha gransan yalab election ha ka Jylla Bihar kata ha pedeng unong yalam jong ka RJD Tejasvi Yadav but kinong yalam ka Bharatiya Janata Party kunthub ru ikinong yalam jong ka India Bloc ki ba persyang man kro vote na ki pat ba da ka bawan ra ya ka mat man penbha ya ka waf board but ban yada ya ka ritisin shar jong kari MLA jong ka Trinamool Congress Humayun Kabima uba Mikmat ya ka Debra Assembly Constituency ka bahap hapo ka West Bindapur District jong ka Jylla West Bengal ula ajubab syaka party ka balapan jubab na hadin ba ula shimrai ban let ya kendu bat ban terwa pisa jingarap ikibah yang asem jong ka hybrid ka barang khalai snam karta ka bala du e ya la ka jong ka jingim ha ka jing Thaibom ha Kaliganj ka bahap Hanadia District ka menteri jong ka sarkar pedeng ka bakhmi ya ka trat platingka ka Nirmala Sitharaman kelas sedang ya ka jinglet jengo ya ka Spain Portugal but Brazil but kut haduk ka Tarik jong naitung arja pesan ka Sitharaman kan saya lam lang ru ya ka kunhun ka ban mi khmat ya ka India na ka Department of Economic Affairs ka bahap hapo ka Ministry of Finance menteri rong ba do kari India Narendra Modi hakala asngi ublei la penken mau biang ya ka jingkiu irat jong ki karkhana pen mi nar hakari India ki balala ban ajing mentoi hakikam shna jing shna ya ka tanat ya dari but ya ka jing shna kor electric but ki wei pat ki jatkam kumba prangut ki nong trei la do e ya la ka jong ka jing im but arpu prangut ki wei pat ki la mensaujur hadin ka jing Pyrthei jong ka wei ka reactor ha ka karkhana ka badan ha pasha miliram hajan ka sorba Hyderabad hakala asngi ublei ka jing Pyrthei jong ka diga karkhana penmi dawai chemical kala ja ha ka por kumba khandai bichi mistam shitayo hadin ka jing sha penthut ha ka let kawan na ka jing tuwa khandau ka jing ya kiral pankit ikinong let jinglet kala sedang biang na South Assam Tripura Manipur ban na ka Jylla Mizoram
Ki officer jong ka North East Frontier Railway kila pentim ba ki rel kit mar bat ki rel kit brio kila sedang menteri kambiang ha ki jaka bajur bha ka jing tua khendo ha jetingka lampur hadin bala depan maramot ya kelentiran. Mentapatnya Pashi Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Ki sipai kari Iraq ha ka singi ublei kila yo ban siat yam ya ki laingut ki khot ba rang jong ka sengle no Islamic State ha ka jing khnra ha ki benta ba shatei jong kari Iraq. La pentip ka Iraqi Counter Terrorism Service ha ukurwo. Na pereng kini ki laingut ki erang arngut ki dei ki sector commander kat ba weipat udai battalion commander ha Kirkuk province. Ka sengle no Hamas ha ka singi ublei kala kentat mador ya ka Khubor ka bakam bakla bu daki kendon ban pediak ya ka soskular sange yasiat ha Gaza Strip. Ka Hamas ha ukurwo kala ong baka Khubor bala Pyrthei da ka Sky News Arabia kalong ka bemdan nongrem bat ka deiru tang ka Khubor lam liar sudah. Foreign Minister kari Iran Zayed Abbas Arakchi ula kentu ya ka United Nations Security Council ban ithu ya kari Israel bat kari United States kum kinong sedang ban thombor persya ya kari Iran. Ha ka shithi bala pha show Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres bat shaka President jong ka United Nations Security Council ka Caroline Rodriguez Burkett u Arakchi ula kentu ya ka council baka dei ban don ya ka jingkit khle ha ka bapne ya ka shongsuk shongsain hap deng kiri ka Pyrthei. Ka Global Transport Connectivity Forum kala poino shaka bakut ha ka singi ublei ha Istanbul ta ka jingasoy ya ki khat artli ki cooperation agreement ki bathmu ban penkhlain ya ka jingada ya ka khaput bat ya ka mat ka bakham kongsan ha ka jingasoy soskular hap deng kinong mi khman na kari Turkey bat kari Syria. Kalong man sya iki kali ban ya lat ha khaput jong kini ki atli kiri hadien ka jing pensange shipor kabalakot hadu arsnem kenthi. Ki pulit ka Serbia kila ya tenghu bat ki nong persya sarkar ha Serba Belgrade bat ka jingmi surok jong ki patba kabalajan kod amduna ya ka shilak tam kan longru ka jingaki ka bahetam ban persya ya ka jing senshar jong u president Alexander Vučić kabala kenjok menta syaka khat arsnem. Kawaya kan thai Hindu kala shale bi ijat kan hun hapo ying sa jongka ha Kamila district bat kini kinong thambor kala ring video ru kat ba kidang le ya kini kampo jat bat pensapriang ru ya ka video la pentip ka kan hun kabayada ya ka hok long briu kirit ba ka Human Rights Congress for Bangladesh Minorities kat hadu menta sangut ki briu ki bala syak subadon kiti kira syak kem ha ki pulit jongkari Bangladesh kuntup ya unong syak keno ubah khmat u Fajar Ali u badairu u politician na kaseng Bangladesh Nationalist Party. Ka North Korea kala pentip syak United Nations Command kabalaya lam da ka United States baka jingtmu jongka bante ya kakut hapo upur usam hapdeng ki atli ki Korea la ong katnat ya dari jongka Seoul ha ka laksing umblei. Ka North Korea kala pentip ru bahkan sedang biang banshna da ki jingkhang bat ki jingker nar haki benta jong ka demilitarized zone ka bahap hau pur usam jong kari North Korea. Tikitu kiro ki Khubor hakimat matasi. Khublei.